Ka kanhun jong Menteri Honesty Sotun, jong ke ilaka duara nong ternem serdasyip, haka arp kundai terik unaya yong kilakano begrasyak tombor, haki briu jong usordar ka duara hasnong telau, hadin bakilwan pai, naka jingto kit u additional program officer, naka shnong sonotala, kabadan hakaput, berkano ru ba usordar, udawa pisa hadu sanajar ban INOC, yaki briu kibom day kikasi kibayo ekaskim PMAYG. Te hak jadi bakani kam hadin bangilawan ban lejlang baki briu no po blok ki APO lembak kiwe ha ka arp pratrik bar arp kundai terik te ha ka arp kundai terik ngila ya wan pai sesinong bat haba kapor ka bangi dang wan pai ngila ya poi se telau se station telau ngi dap da jing sngo lingo bukrau bat ngi sngo ban ong ba ngi sngo rit mensim ba habangi poi po station telau ki briu jong u R15 wan sinong budai sadar jong ka ilaka duara nong ternem sadarship ki briu kilau kini ki briu kilawan up yangi hangte station da ka baki temu ban syok bandat yangi ki bangi wan ha ketugas ngi andre ha station ki klemnut ban ong ai bat anda ha bangi lapoi ha po sinong telau ngalayo sngo ya kasur jong kejing hala naki kentei ke bala ong sange ones te kumta nga da kejing ting ngala mare bat ngala yai kam state bat ha bangala poi ha kumto hamar steng jong ke sinong telau ngali I kumbakato kaningut ki kentei ki la be yanga kumta da kejing ting nga ha ketugas ngi ngala pet rengkat bagini ki perlok ki jonga bat ha bangala pet wala poi harut sinong telau ha station roadway te kini ki briu ki lawan be da ke baki siat da ki jiri bat ki kawang da ki mau yangi bat ngadap ru da ki jing snosi ke bakrau bah ka tugas ngi I pa jongi I ba wan lang lemat ngi ha te ngi I bayai thamadin hadin namar ba ila kham temen te imla syu ban bot yangi ban ya phet te kumta ki ila ha ka ne ngi I pa jongi iman se ban rung no ala ka rung ha po kayeng jong kini ki bahayeng jongi hangte ha thalau bat anda ba kila rung anda ba ula rung ha kayeng jong ki bahayeng jongi kini ki briu kilawan berngem bersin nabar da ke beki ong ban seino I pa jongi namar ba imyo ban syok ban dat yanga te kumta ngi watla nga wala udai pa jonga ru ngaman se ban ino namar ngating yo ba kini ki briu kin syok kin bom kin tit ne kin le de kinu ki kam ki belong ban khta yangi ki biwan lang tu ngi sngo khia ka bajur namar kat hadu kini ki sngi ki bamentaru kini ki briu jong R15 wan sinong kinang berngem kidang bersit yangi ki basingi syong isa hangthi po sinong norim tenak liang jongi sngo ban ong bangidap de jing e ka bakrau namar ka sinong telau ka de sinong ka bangi kum ki I briu ki bangi sa sithi sinong rim ngi haban yai na man kasngi ban leit chim ye ki marba mardi ban leit bo ye ki jingdi ki jongi ki belong kum ki kwai ki tempo bat ki we te kum ta la dengi sha berngem kum ne ngi sngo tho bang nyimnut shu ban yai lengba ya kene ke sinong telau dar ha ki jing sha kum usodar udai ban sneng ban pen I yala ki jong ki briu ba kimde ban le ye ki bakum kini ki jai kam namar kini ki jai kam kila ban wanra ye ki jingma ba ki jing ye fer jingmut na ka we ke sinong te kumta na kaliang jonga ha ne ka por nga sngo ban ong ba sai sisin nga kerpat ka police department ba ken simkhia ye ne ka kam namar ngi sngo tho ba wat ki ken the briu ki nut ban mi sekmat na ka ban ta ban punja burom ne ban pharep yengi ba ngi kum ki sinrang ngi la le e kam sniu te na kaliang jongi ngi sngo ting ban perkhat ba kini ki ja hapo kini ki sinong ki tha ki jongi